Mày y cái này cái tụp à? Bánh bông bẹt. Tao mà mẹ mà nụ ai? Ai mà ya mẹ yang birthday Christmas. Hatu si mẹ ông cũng nữa. Mày nhớ thọ mà mẹ bị mày á. Sao? Bạn trẻ maya mẹ mẹ là mày. Maya lấy cũng ăn ngel sao? Kynthei ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Longkmie Jongkari Bhoi District Kilaya Rally harengkat ki plakat ban pensawa ya ka Jingpynkupbor ban Pynkhlain ya ka Jingpynkupbor ya ki Kynthei lengba ka Nari Shakti Vandan Adiniyam. Lasdang ya ka rally na Bhoi College pala penkut pat ha office jong ka BJP Hanongpo. Kakong arena nyauta kala longkum kakong san ha ka program kabalawan menishim mentalang da kiseng Longkmie kiseng nong rap bat ki wei pat kinong songshnong. Hagani jingalang asam kusnam ru shaki Longkmie kibala no senyang shikat de e shaki emlang salang haki babun ki benta lah karab ni ki kamle isnei kakong arena kala pen paru ya ka jingsngu ya menteri rang ba du kerin Narendra Modi kumju ya ka president jongkari ka Draupadi Murmu kabalawan ra ya ka bahak kerpang ka balai pulai persen ya ki Kynthei lingba ka Nari Shakti Vandan Adiniyam namar ba lingba ka ni ki Kynthei kindon ya ka bahak banya khun ya ka election Lok Sabha bat ya ka election assembly. Longkmie hapo jonga tembat ka Bhoi ke jungi barok kawe bada pokari kasi jentia jungi barok kawe haga jelai barok kawe ka plan jonga ka jingtumo jonga ka lomba lada long kabala ngakwa bangin radin kong ya ki jingbishni ki jingsneu hangame ngakwa ba kandon ka jingye kajing tali hapadeng jungi kum ki Longkmie khanang ba ngila ban pendu jai ya ki jing sneu hapokari ba kajat ban riu ka jongi namar de tang mangi ki Longkmie ki basnu thu khamba ya ki jing ya pat ki jing ya pra haga yeng gasam ki jing ya pat ki jing ya pra haga shnong ga thau haga balang haga imlang kasalang de mangi ki Longkmie ki basnu thu khamba ya kita ki e baro namar ngi ki Longkmie makren kelam akor ring yemben seban kren ya gaji shisha ngi haban pun ya ikun ngi haban kaya ikun ngi haban penhe pensan kumno ya ikun ki jongi namar kata kadon ka jingkia kaba ngi haban kit kum ki Longkmie namar kata ngi ki Longkmie ngi sno thu khamha ya ga khia ga shon hagari bat ka jan benrio ka jongi ngi yo ki jingerap chipun na banta jongi ki Longkmie ha ka jingdon jongi ya ka SSG aman lagi shnong, aman lagi idon di grup SFG, lane WO, te kajing mentoy kadon shipun, apor itu ki SFG WO pila ban, lada pum ki Longkmie lane ki samla, pimla ban pimut ban sengkam, lane pimla ban poi syakmat langpa kajing don jong pi haga grup, haga SFG lane ka WO. Kila ban shimlun, kila ban seng ki kam ki jam jong pi, bapinia chakmat. Ngalayo akong kalak peti di of Bhoi District. Ngawan na kalong yeng long siang sa baduk. Kapang tuan ba itu itaw yang
long ying ka baduk na ki baduk tam. Poor in the pura family. Ngade na ka background ka ba dunatam ka jingyo. Henry da ka jingyo ka jonga bantre ha ka SSG ha ka society bat ha ka imlang ka salang di platform di baper ka penlang yang bangan sinur bangan mi sa madam. Ong ka na ka bangan tre nong kay lade. Henry na ka banta ki babun balang. Ngatray kumi MCP kada sapo umling block NRLM National Rural Livelihood Mission. Ngaday ka SSG kaba lakamay silak tengka plus hawar hajar arsaw. Ngalayon ka award na Madam Murmo ihano barenga. Ngamyo ya kapisala ni kakash henre kanang ngalayo bangang adena kahwe na ka Bhoi district bak kumjur na state na ka Kasi region na garo ide ivanila di sama bat nang ne na Kasi region de mga i Angela Magri pro mau pro bilet ngadeng na kasnong mau pro panyakul bilet kaju na i sinong jong ikong Marian Maring bat i sar perlator de na kata ngayaro ya pi kong bahilong sisay kasidor lahir menganya ni imdon kecil imdon telit henry ngayaro bana kasinong kajungi kabaritam kabadunatam kimi kita ki women empowerment na kabenta kari Bhoi district pakujo ya kasket bat ka kari kajungi inot pan yang sibatam inot pan kren ang tagawak kajungi ngi ki badang sadin kumjo ngaru ladang ngalong kapambiang kadinang ding staff ngamdon hang ne kapor makwa ban menjur madam ya kata kajing kahwak kajungi ka balai pulai idai manai ka jaj jalade ladang ni mai ka jaj jalade tingtami ai ka jaj pa ukpa ulet no shawe kakmiru kalek no shawe manopat pan bakli ya kata ka jaj ka khong jung kata ka priu lale jong kata kalung ying long sem ngaras nyawi lade ba mentang amat ya kata ka benta ladang mang ship kia banganga habri kunre di kun ka jonga da ukpa kam kai manopat ban bakli ya ka jaj ka khong ka jonga Jogi ya? Duduk. Duduk ya? Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya